hadu kata-kata la dangi pe ke jing long ke jing man jong ka ni ke jing sensar jong ni ke sarkar ke jong mata ha ka ba la dangi dan ha kaliang jong sarkar la dangi le ginu gi kam ki ba la long palat ba ki la long be an ru ngilat na ke jing syak kam ngilat na ke jing syak bisa ke jing syak tian bisa ke jing syak sat along hanrai la dangi dan sabana ke sarkar la dangi persya in sa syak kam kumbang yui bagi sengki assumen ning kesni haka baki persai kita kimat ki jura ki jongkari berkacai penriu ke sini kimat ki bakia bat ki bakta sisa hadu kata-kata ya kari berkacai penriu ke sini hanrai tang kat tu kat ni puar ka jing ndala akut ke ni karali ke jongki tang baki tang ban song thai kim pat la song thai kila sakem no hanrai ke ka bangi yui pat hang te ya po elakan ong klit haka baki ni ki priu ki bakarsan ya kata ke Sri Simen kila ti ya kena kesurak kila lun mau ya ki priu kila pen mensau ya ki priu bat ndai duk tanggata kila kawang mau kila lun mau ru ya ke ambulans bat u driver jong ke ambulans ru ulah mensau bat ke kali ru kala julo handai hadu menta kelempat kem bat ke sarkar hadu menta ke kelempat sim action ru ya te hatu kadai hak mo baka sarkar kan kem tang ya kita ki beriu ki persya ya ka hatu kita ki badan hapo jong sarkar la da kile ya kata ka kam ka bebean hatu kam long bean ma khamat jengki la da ki penjot ya ka jing im jong no bat kam tam ya ka surak ka ba upat u hajar ngut u beriu u bayat na ka tu ka surak uladu iki kam ki jam ha ka tu ka sini bat kini ki beriu ki batmu ban le ban persya ya kata ka public hearing ru kila duk lenti ban lek ban poi kata jaka bat klayang na gitu ki jerong lum kembang yi po jeng ki social media ma ba kila layang nang tena jerong lum ba kila ka phai ka duk mat la jong ba kila lun mau ya kini ki matmu ban lek ban persya ya sarkar bat ka jing ai dau jong ka sarkar ka jong na ka por ngimla shu ban asania ya kini ka sarkar ka jong mata menen ka sngi ha ba kila ban milik ban khanra ya ka office jang ka KSU ngimtep lakadan sisa ne am kum kata ba nakaliang jang ka polis kila bun pause ki social media bagi ong ba ladon ki batmu ban amdai tan bagi temuru ki ong ba kila kawang betul bam yiki pulit de na kata-kata bagi mla su ban le te ki sasiat kata-kata tergas te lalong kumba kilik khenrale no tengan ong hang ni menta ba ngimpat la ban klet ya kajing khlat no ka jong iba chiris tarfil thank you ru ha ka ba kajing le jong ka sarkar krale riu khla hadu kata-kata hadu ka mentaru ka yeng ka sen jong iba chiris tarfil thank you kimpat yo ya kata ka justice iba chiris tarfil thank you ru isa aidau ba ana ba ipersang ban atak iki kulit de itari kok kuai itari dam bat de na kata kadau ba kulit kisah siat no i te kalong sisa ke ik ba ni slow thamula du kata abang isngap ik ni kecing ai dau jong sarkar ba uwi ubri ubat tiap pang wadi ubri ubat tiap pang apa jing tiak kidang ai dau kan ayu se kini ki aseng KSU le haba kidang mensngi kidang rally te men miet kila kan ban aida da kumni da kumtai tengah sukwa ban kentu ya sarkar la da ka sarkar kani ka sarkar ka bamenta la da ka dang kwa ban sensar biang sngo ba ban le ek ka ba ya deidur bat ki imlang salang la da phile kumni kan ma ba ka suki jom pisisin ka sin ka sadkut namar ka de na po ka rikasi chantia ka jungi ka ba kersan yang nu chief minister jungi na po ka rohel su bala yo ban song ka te ka suki chief minister ru lada omdei na ka rikasi chantia ka jungi umla ahiru ban yo ban song hang te po ka suki jong chief minister